Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kanlong ka Khubor ka ba ay man sim shaki way pat kum ka nuksa ka ba bhatam e banya khun persha ya ka duk ka jingthan wat hapreng ka jinglong riu kan thei hapreng ki ding pengkiang ba bon jait ha ka jingim ka long sha ka way ka Longkmie ka bala rangba bha karta bat ka ba tre shitom bat ai ti lot yela de na ka banta ban pandap panbiang yala ki khon ki kti klem da shong thai klem da khen law slap ne ka le er ne ka jingwan lung shop jong ka mariang kani ka Khubor jong ka jinglan ladi ka long lengba ka jing tre chitom jong ka kong trubinalin sim ka basong basa ha umsning property ribhoy district ka bagala tre chitom na ka banta ban pandap panbiang yala ki khon ki kti wat hapreng ka jingyele ka do bat ka mensim hadin bakaladu yalau kurim ubala khlat no daki post nam menshua kani ka Longkmie basa riu kan thei ka don baro an riu ngut ki khon ar ki shenrang bat saw ki kan thei daga jing IT bat len lade hapreng kat kani ka jingyele ha ka liang ka do bat ka mensim henrei kala yang bai triang ban shakri naga banta la ki khon bat ka tei ka jinglan lade kala pau lengba ka jingnot ka jongka ban shimwa ya ka wei ka Pung ri Dohkha ka bala pau ha kini kisngi ka badon ha ka snong sumer ribhoy district ka ba ka jingmi na ka te ka Pung kala kansho kendiap bat yo pandap lagi khon kikti bat kumju ru na ka te ka jaka bakala shimwai kala la wat ban penyaj ya ka kamri Dohkha sembai bande shaki wei pat bat kumju ru lengba ka te ka jaka kalala ban penyaj ha ka kam khayi bandi ki Dohkha bam do shaki jakayo jakahan wadla ka te ka Longkmie haba kam danang e ban batai nekran pajba hanre kalai thu bana ka te ka Pung kalayo ban penyaj hi ki Dohkha ki balawan ra nadu bar jela ban penpoi hadu ka te ka jaka bat na ka te ka jaka lawan shim ki nong di Dohkha bam do ban leit ra shayo shahat naga banta bande shiki paiba nong bam Dohkha nalor ka kam bande ye ki Dohkha bam do ka te ka Longkmie kalala ru ban pen internet ye ka te ka Pung ka bala kring bun ngut kirawan ban wan khwai sobha ha ka te ka Pung ha ka dor ka babed la don ru teng teng bakala penlong da ka jingya kop khwai Dohkha ha ka te ka Pung bar ka jingmi na ka te ka jingya kop khwai Dohkha ki rawan bar kumju ru ka jingwan shimbanta ki rawan ban wan khwai man kasngi kalayo ban kensho kendiap na ka banta la ki khon ban yo kat ban penbiang ha ka bam ka di bar ka kop ka sem bat na ka te ka jingtre shitom ka jongka kalala ru wat hadu ban Kyrshan hi yala ki khon ki kti ha ka pule ka puthi badon na padang ki khon jongka kila pule hadu ka kerdan graduate bat ki badang sudap ye ka examen matrik bat kumta terter kaba ka te ka jingtre shitom jong ka te ka Longkmie ka ai ka jing hikai ka ba bhatam shaki wei pat badai tang ka jingtre shitom bat thau hi ki lat ki lenti ba bonjait kanlong ka lenti ban kenjo yala de ha ka yo ka kot bat ban Kyrshan yala ki khon kat kum ka juk ka ba menta nalor ki Pung khwai bat ki Pung bandi Dohkha ka te ka Longkmie kala riru iki sniang bat ka bala tre shitom hatu kata kata bat ka te ka jaka ka te ka badon ha ka snong sumer ribhoy district latibru kum ka mis im wholesaler fish and order supplier Koi ki Dohkha na po kali ni la phe ha kane ka pinki ya ka ba ni la shna ba kane ka pinki ka de ka ba ka pinyo oxygen ni ki Dohkha banda ki la khlan ki Dohkha de ki la khlan ki Dohkha ni sa ai ba ni sa di ki griu ni sa thak plastic ki kane ko ka Pung ba ni shna kane ba ngu ki da khamret ibu ki da khamret ki da la khlan ki Dohkha ni bu no shane ba ki badam khamklat ki Dohkha ni bu shane ba khamklan ko oxygen
Nala job bun ki jungi khun. Nre yo COVID dai. Ngaya khun da katika. Ay ketika COVID kendai. Kanong yi khun persya kane kaklam.